Hello paralok, sa shisien ei khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane video yong nga. Kane toh ka yung mane kaba thymme ka yong i, ba da pynkdang i leh ïa ka ha kane ka sngi 6 tarik, ka 26 tarik bnai wa 10 snem 2025. Ne toh ka sngi ko kyrpang pynkdang i ïa ka yung mane ka yong i. To, e jingkyrshan phi leh ïa nga, sngewbha like, share and subscribe ïa kane ka channel. Wat da ïoh i leh ïa kane ka sngi kyrpang pynkdang ïa ka yung mane ka yong i. Te ha u snem 2026 dang wan, u dang wan ha ka 26 tarik hi bnai 10 hi u ïoh i kyrkhu jubilee ïa kane ka balang ka yong i, wa da dap ka 150 snem. Tang ite hi, khublei shibun ïa phi baroh. Kine ki wan na u secretary bad ki dkhot yong ka standing committee waroh. Kat ku ïa u wan heni ïa u kam u ka GM yong i, hap u ka em bad i. Lane na ïa u man ba dang duna sa i sa ar ngut. Ïa sa pha i waroh sa kane ka jingseng ku kyrpang yong ka balang ryngkat wa ka presbytery. Na i bynta wa pynkyntang i ïa kane ka yung mane. Te ka jaka ka jingtoh u kane ka jingseng yong kane ka por ko katte, man ko ka jingseng ko pynkyntang i ryngkat u ka jingrwai, ryngkat u kine ki waheh yong ka presbytery bad waroh phi ki dkhot yong ka balang. Ki balang kiba pher ki pher ba jong ka presbytery ryngkat bad ka balang ha kane ka Manipur. Ïa ngan shukri ïa ka ban pyndon burom. Khamtam ko Trai ban pynkhreh ïa ka nam jong me ha kane ka pyrthei. Ban ïoh ban pynkyntang ïa kane ka ïing mane ba thymmai jong ka balang. Ïa kaba ka la dep tei. Lei ïa ngi sngewbha ban ryngkat lem bad ki bynta kin pyndep ha kane ka step. Ïarap ban ïalam ïa ngi da ka bor da ka Mynsiem Bakhuid jong me. Jong u Jisu. Amen. Balang Presbyterian Mawlai la pynkyntang ïa ka ïing mane da i kyrmen Basar H Barmasam, Moderator, Mawïaw Presbytery, lem bad ki dkhot ka Standing Committee ha ka 26 tarik October 2025. Ha kane ka por u ïoh i u hap ïa une u ribbon, ha kaba u ïoh i u psieh sha kane ka ïung, u kyntang ka U Blai ïa kaba ka balang dang dep u shna u tei ha kine ki por ba lai. Te ha ka pyrtuit ka ïong U Blai U Kpa, U Blai U Khun bad U Blai U Mynsiem Bakhuid, ïa une u ribbon kam ka dak ha kaba u ïoh i u psieh sha kane ka ïung, u kyntang ka ïong U Blai. Dora ka la ka khmih ko ki khyrdop ha u syiem ka burom. Pynïoh ba u syiem ka burom pynïoh ban rung. Uei une u syiem ka burom? Trai ki paid, u syiem ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga plie ïa kane ka jingkhang kane ka ïing mane na ka bynta ban pyndon burom ïa kane ka ïing kum ka ïing jingrwai jong ki briew baroh. Kane pyndon. Sa shisien ko Trai, ka burom ka jingmut ngi ai sha me. Ngi ïeng kumne ha ki khyrdop jong kane ka ïing mane, ka ïing kaba la thaw khnang ïa kaban pyndon burom, ïa kaban ïaroh, ïa kaban shakri ïa me da ki khun jong ka balang bad da ki briew baroh kiba pynïasoh sha ka met ka jong me. Blei ba ïeit ba isynei ha kane ka por, pynkyntang ïa kane ka jingpyndep jong ngi ha kane ka por. Ba ngi la ïoh ban khap ïa u ribbon, ba ngi la ïoh ruh ban plie ïa ka jingkhang. To rah ïa ki kti jong me shakhlieh ba kham shakhlieh ko Trai, ba ka burom jong me kan paw, ba ka burom jong me kan neh ruh ko Trai hapoh jong kane ka ïing ba kyntang ka jong me. Kiei kiei lane ba uno uno u briew ba wan ha kane ka ïing, pynïoh mad ïa ka jingshem mynsiem, ïa ka jingïakynduh jong u bad me hapoh jong kane ka ïing. Shimti ko Trai ïa ka por kaba dang sah. Namar ïa kine ngi leh bad ngi pan ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Khrist. Amen.